Kubor nakaslem jong unongsan hima. President ke HNYF is Khasi Hills ba bless dekar. Ulakan tu ya ka sorkar bakan khen be no ya kinong khayidrong kumba khen be ya ka seng HNLC. Kani ka jing pen pau ka day habe kren bat kinong thok khubor hasulong press club namar ka jing jelai kinong di drong bat nong khayidrong hapo ka jilla. Ba bless ulaya thu bakidan ki samla badi drog ki basha kem na lashumia kila phla bakidan kinong khayidrong hajhalu para hajan ka police beat house. Bian yung HNLC đây kadi man khen bian yung new drugs mo kadi man khen bian bat ka hawak la khen bian kadi ka kam jong ngam tip kan siat ne kan le umnu ne kitu ginong khayi namar ngitip ba hikai bandi drugs ya ke manora drugs ka jala jungi ban hikai khun samla jungi bandi drugs mdei hi ki jaj bandi jungi ke masdam dei digwi pat ke jaj mi fi ti langa kwa nong fi ba sarkar kadi ban sim khyak ada way po way nong wikman constituency la jong udon ke jingket kle dei ba usulek ban yalap election tang hakapor ba udan kam un la dam nong tu un e ki yap kiat ne ki yap drugs ne ki yap thangan ru pi ka way ka di ka kamram jong ginong wikman ban ra ka ni po ka pling lang ta ka jing ai no si hang te po israwat ang to po lailat ang to ko way kan ti ban ismaw pat ko ban ni krem bat ko ban po pling tinakaliang ka jungingin haban persya ba jaga ne madalele lu nginum sya am kaseng ban play one store ang to bat bakasnong kisnong gibadan bantah to ban ai to ga no si te namar nisu thu shy hi bangi phai meta ka jingjot akari ba ka jaj man riu jungi khamtam e ki khon samla menta ngi le bi man khon be namata ban ra ka jing bha ban ra ka jing khamtam e mo ni ka jing kerni habangi keren ndai tang ka kya habangi keren ka jing kerni ka long wat drugs ru hi ubun sin ka long bang ka menta ka tu ka linti ka ban le kan hang tu kin ai hang tu laila ka long bai hapadang sinta lor katar kan kata ko wi e kan long ka baja burom e ka jalla ka chungi baro ko wi khamtam ko to ka lenti phin i menta kan wan ka news long hadian ng phin i so baka de ka lenti ka ba baro ki nong sumar ki nong pang wana wi ki jalla ki wi state ab ki wan po ni grem du ki habya le pang to te ka e ka ban pen ran ka long ka jalla ka chungi ka long ban i de ki kan kiat bakin yang harut srok ni dalile kum kasang nginom sya ban ngin persya ba jakta dalile ru ya ngiladap ai ke jentho ke dia ladap ai complain che DC ngiladap ai complain che po exercise ru pan ngiladap ai ka complain yu che tukisnong ke ba ai to NOC te nakaliang jungim ka sang hingin persya ba dalele ru habda dangin sya namar fi habang phai mata fi ka e ba ka jaj mariu jungi klas dang man ngam ta mndi e tang kata ka jingwan ka thap jungi briu mana ba re ka e ba ka khon samla jungi ka e ba ki long ying ki long sam ki kimi ki pa hagini sni ki ot kelinya phi wat adu ka shnong ki thau ru mata ki ot kelinya ka e ka bajal lai ka long ba mdei tang ka kian ong fi wat drugs ro ka ba sosi ngan ong fi ka don ko ka por ka ba ngi kum ka seng ni lap ginong ki wi khna nang ni no po la chmia hi alai rung ha ko ki dukan tu ikta gi marbam la tu ta ki skrat ni okem dalai okem ki shnong ni le samangi de ngeli pe janta wi khna ba di drugs ka ba sosi ka long ba mantang ong fi dangi labat itu khna ya laming ispo jaluk para dala poi po jaluk para hajan police station kudau bakani ka ketem kadega jaka ketem kadai ba di drugs kinok di drugs kidan nakta fi ga wi bangin le persya kalong unta kan nga barobor ngi cukran hi pai tung ngati po hang to po kaliar fi kitu gi illegal hang to ki basar khai ginong dikyan balik sarkar kam la man weng kitu namar ka kyan an ong fi mdei banga keren persya yunong di ne yung nung dina handai di banyak kan galenti namar hapukas nung umpling rung i baka ay nusi bang na clean exercise habang ilalay po kamat ng DC yung bang dalay nginom siya habang ingin ang yakun man ya pendo mo ya ka jing snew hagari baka judgment rio jogi manta nung di kiat ang fi body kiat judi sindi persyang fatang si jingtap naga jingtap po si pela po si bitor po si teng haba khadu jot mano jot ka judgment rio jot ka yang kasam jong gari baka judgment rio jogi drugs tu nengkong QIA haba khadu ndala adab nang tu ndala barai haban thiet tigi baduk ki bajenjal ki bamdon kamai ni yang asam le kumno ki habanik tu banyo itu tindra long adik wat phinle kumno pendo kumno inagaliang ko chungi hi da leileng ik persyat ba sarkar te ka ngan ong fi kamdan ka mamla sarkar
Lada ka mon shisha deh, mdon ka mamla. Pra ka tu bolong temang tu, uang hang ni gide ginong di gidon hang ni ginong khai drugs su gidon hang ni. Ti fi hajan tu containment fit pi kadan police station. Ti nganong keno ay ka police department mo. Hendrai ka wei ka bang kwa nong fi ka de kamram juga. Ka government sarkar. Ngakwa pa sarkar kan lada ka long higan kin bi an no kan. Pi lada ka HNLC la man kin bi an ben penyan ben pentron ya ka. Tu niru dei ju yu ku soi bang kwa man ong pi wan penyap ya jaj meriu cungi ti kitu ki drugs ki bawan atip lada ka government ke sim khia ba kan nga labe hi kita na po jala cungi ban tuat deki mendan jing e pa am ong ya ta bang khlam persya yu nong di ni nong de tamang long ka di bandan da ka limit ke ha ke jaka ba phin bu ki man sto ka di bandan ka kham tam e phin pe hang ni bag long ta pinayat na tu kan wan kan news long hi hadir na tu kadon ka negrim kadon hang tu hang imtip kai ka plan ng sarkar news long laban bu su college ki institute um tu mata nakshwa phin rum tu ladon da dukan ki ta kai ban kada la ki kwa man thit ki ta kin thit ki ni kan store la da ai yu da government kan Andai hang tu kadon bi hajan senong ti laila kan kita ik mau pat kan kita ik negrim kan kita ru ik ni nong upling Dei kata kacing ai license ngi kene kata hagi caka pada kamde kamram chunga kade kamram juga mata kadi ben package kap ni tang ong balayo pisane bala smu yo revenue sarkar kan le kat bamon kan page pat ya ga akor ko puram ya imlang ka salang ya ga yap bat ke im baki khun samla kari ga jai beri hui khun samla nada disparate kacing im kemyo kam yo jam phai sa sarkar mdan jingkermen ru em kene sarkar ka mentale te nakaliang ka chungiru da lele hi ngi haban yang persya am kasang banyak khun bai ga jingsni nginum sya khamtam ki wine store ki ban roots rock ki ban hajan ki school hajan ki hospital da lele ru nagaliang jungi kasang bat nang ni sakmat ru ngi kasang nan kren so ko ki issue ngi kalong ngi yele persya ru drugs phi ka basngule ran yan ong fi lada ka sarkar ka don hi kata ka jingmot ka basisha banyak khun drugs sum dan jing Rek mas ngosi kalong ba pinlay apa puluru kinong di drop dar daulan. Te mano bahaban kemi kata. Kadi kamram jong sarkar. Kamdi kamram jong lada ka sarkar kamla kan bahaba IT ngi ka chunef ngin kan dangi mangi ngin thuat mangi kamtam iktugi nong khayi ki leaders ki main ki ba wanra ban penjot ya gari ba kajat ban jong ngi da snosi ngi da snok pang kamen sim habangi phai shodum sheneng ki long kemi ki long pa babun sen ki ya kendo asurok lang tiskin ki ong yangi yarap lem kani ka jingjot ka ba drugs ka kiat kala hakari ba kajat madeu jungi kala kata haduk kata but what ki kimi ma ki ong imdan jisngan chu imdan jiksok chu haba ki khun kimi ne yang nasem na maru drugs tang mi na po yeng po flaw la yo tingan ong ifi ka kamhi lada ka sarkar gamon imdan kano bamla illegal lada ka government kana gamon ne nganong ifi imdan jing ring way wang kwaan bu jing kalikin kali ayu ko sarkar hajan police station nu dang de drugs ne dang yo drugs tumud hay ka sarkar ka bu e ka jing em nu ki samla hay bak sarkar ka bu e kala way jong gari ba ka judgment dio jong